Kaseng Ribhoi People's Council Kalakentho ban persya iki Jingplie ya ka Pine Club ha Queen's Hotel kabadon ha Maus Mai Jurabat da kabakeno balapli ya ka klem dabut ya ki kendon trekam. Kani ka deiru namar ga jingkershan da ki nongkershan ki badon bor. Dangshan lapli ya kani ka hotel da uklur akplim ka Bollywood Govinda la banong balapli ya kani ka club tang kandet sngi Shuwa ba u MLA ke jirang uba Sostenes Soten uladawa patba badai ban pak toket halor kini gijing keno balapentre kambi an ya ka night club bat ki kam khalai ka council kala pharu ya ka dorkas sha u deputy commissioner karibhoi ka badawa badai ban toket benia halor kani kaman Semutanat banong ba i sar di sini i long patience ba i la sngap i muka sing kapan pau bat habedi bukan ikakam i la yathu ba kajing toket kala nang yai ka investigation menta ka inquiry ka ba i so yathu menta dan ki magistrate ka ba i la bu na ko office ban toket i ikakam i la yathu yang i ba kajing toket ka nang yai shakhman ka sarkar